Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong ki khubor bam tagasni. Namar ka jingpin ibor ki bangi ka district council bam pediangi ki dulir khndo jong ki patba kabri uhinyo trap ki balade register haka KHADC hadin balayo jing ujor ken sha pendu no ya ka trading license ya tho CEM ka KHADC ba penyat sings im. Ha kajing lang syakilat pathai khubor hadin baladep kajing khot hajil ka KHADC yaki he jong ki bank men haka shiterik unai lur. UCEM ulaong lada ki bank kim tre ban pediangi ki dolar khndo jong ki paj ba baladep register ha KHADC ka council ka dan laga jong ka bynta ban ne da ka kam ning ba ka an kat kum ka sik shedu. Namari ka Khasi Hills Autonomous District Council of Rules and Regulations of Land Act 2021 ladapan ay ka jing menjur da ulat ka jilla. Bangi kwaru ban ay ka ni ka message ka khubor shiki bang baro patkin sayo hidu ya ka copy nangi official copy correspondent nangi kamtam ki shiti ki circular bangin betha ki ba kinam day ban kentat ya ki kot kisla ki bla register jong ki brew jongi ki bla register ko council bakin yo ya ka lon ni kanun ki jing rap kita tu jongi hadin bang ya kendo bentat kidon ki bang ki bala kham he karu kontre kam le si kila don ki regional area mo ka Ribhoi district la ka jong ka east Khasi Hills ka west le si ka don ka communication gap te ban light na kata ni ong ba kani kan de ka final order ka jongi ka bangin ashi ki bang but kumjuru ringkat kini ki circular ki bangin inclusive ni ki ak ban ngila kran shai mentak kinu ki bang ondang la dep ban ai kini ka final circular jongi lada ki dang kentai ban shim ban ajing rap ikibri jungi dakini ki kot ki slaba yo na ka KHDC ngimpan se kat kum ka trading by non tribal regulation act ngin haban khang ni kini ki ba en pula ban itu ingi ba kat nu teli gini ki bang de se iwe artili ba tengam kwa ban batai detail hamni ni ki ba ringi la ipad da ka jing tip iki mata en ka iga assurance ka bagi ki ai hoi na kalian jungki ki penpau ba ki kloi ban ya trelang ba ka KHDC but kim dan hiru ka jing thu ban ong ba kin ka te shilong le se yo ka dan ka communication gap le se ki circular kimpoi hakituki regional heads bari pe ikituki area ki jong kituki branch kum bakat nu teli hiru ki bank pat ki bala pentrekam ni kan ni kam khat shu kumya ka MRP Bank of Baroda but kiwe ki bala pentrekam ni kam khat shu te ke SBI kawan ka IDFC ka Axis but kiwe ki private banks ki wan te se ki don ki bala mai kim tip hiru bakla don ni ka te lingba kan ni ka meeting kala shai but lingba jong phi ki ban pathai ni ka kubor se kan long ka jing rap na ki bre jungi but nga kentu ya ki bre jungi ki ba shong basa ki ni Santali district ki badan ya ka khndo shimen ki badan ya jakala jong subha kan bahai ban wan ban penskem ya jing long trai ka jong ki ko council but ngiru ringkat ka jing prestom em in charge is sabri fi la ka jong ke ka next plan jungi ka executive committee but mai hakabede ba kalan registration de kan pensuk bahai ki brio ba kan ya rap hai ru ya ki brio jungi ban yo ki documents ban penskem ki cakap jungi register combination dan transaction what shwa ban brio ekaan da ka jingkit kya local MDC ba job penrup mentak le bangila yo ekan bla senior governor niru mina penskem ngina pekloi yo ban register ini cakap barka council ka